Kanigri ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Menta on bam smayu MLE bathamai karani ko roba Pius Marwen kum dukhat bapura jong ka dorbar ba Shipho jong ka University of Ang Meghalaya. Lekmin ki kinhun sunrop ka sarkar MDA ha Meghalaya. Ka sarkar Meghalaya ka danjin tunggu bantau susu ki surok ban penyeso ki Jakarta leng ka sar Shillong ong chairman ka State Planning Board uba lambor manyang. Ka sarkar India kan pai khnat kerpang sekilat ai jing sumar ki ba on la kot board da baro kam tam na benta ka jing yarap ki bire ki bedok bat kinong song snong ki bedang duna ha ka yo ka kot ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Bat kari India kala yo su saat li kita kemarnong ha kelempong Asian Games arajar khatra ha Indonesia lembaga jing ko yakura. Ki khubor ki babnya. Kajing pendam semai sakakam ki arnut ki MLA ki bedang sujopsan ha election siteng samoi u konrat ke sangma bat Pius Marwen kan no shen ha ka ba Pius Marwen un bam semai men takasngi kat ba u konrat ke sangma un bam semai ka santre unai lur. Kajing pendam semai ba Pius Marwen kan nong ha ka kamra tri kam jung lampang ke yen Robert Tawan ka jela Meghalaya ha khandai lat ha ka por arbaje no phaisngi. U konrat sangma u berang bat ya ka kam MP jong Lok Sabha na Katura Parliamentary Constituency un haban aino ekisiti ina kam ko jong u kumud khot jong Lok Sabha hapo ka sitayo sha ka lampang ka Lok Sabha ka Sumitra Mahajan ka ba unle IT ya ka ni city sa New Delhi. U konrat un mi na Shillong mantakasi ban let sa New Delhi ban le IT ya ka city ina kam ko jong u bat ru ban le rakhi ya ka lungku sinyam jo ukpa jong u purna agtak sangma. Ki dukhat ka kenuan sunrop jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA nang kasi gila penlong ya ka jing rakhi lekmen halo ka jing job jong ki ha ki election siteng samoi harani ko bat South Tura constituency ha ka ni jing rakhi baro ki dukhat jong ka MDA kle dan lang bat glepen scam ya ka jing te bat ka sarkar MDA Meghalaya. Menteri Rembak ke Meghalaya u konrat ke sangma ulapin pau jing songo ya ka kenuan MDA ke belakar syani u ha ki jing yarap election ha South Tura ha ka ba ula job dan buram. Ula kular baga kenuan MDA ke netrelang ban penskhem ya la ka kular ya ki nangsung senang ke Meghalaya ha ka lengti ban penyak seplang ya ka jela. Working President juga UDP uba Bindu M Lanong ula ajing keren na kaliang ka UDP ha ka ba ula kular scam ya ka jingete bat ka sarkar MDA bat ula ong ba kini election siteng samai kilanang penklang susu ya ka jingete apa yang kidukot jong ka MDA. Ka State Planning Board jong ka Meghalaya hang si balang kalayata ya keren halo ki jing ki babon ki banang ni ha kaliang katna penyak kali ha kanong ba Shillong. Haba kren gilat bathai khubor hadin ke jenyalang ucaman jong State Planning Board uba lambor malnyang ulo ong ba ka board kala batha ikitnat sarkar ki bede bakni ke benta bakin sim lisin jam kum bakin te alakam yaki kampanya kali hakanong ba bat ban sandur yakilat ban sna surok susu ki ban penyeso sakeleng ki benta jong sar Shillong. Uba lambor loong bakal laden ke jung temu ban snai ke surok ke ban long nadu na Eastern Air Command ha Nyumer sedu sa Shillong Viewpoint ha ke bau loong baka tenat ke bedai kimi ya kene ke kam kadang ap setang ya ke jung menjur na ke tenat Forest and Environment swaban sedang traino ya ke kam. Uba lambor loong ru bai ki laden ke jung terwa ban snai ya ke surok penyeso na lat kor sa lat lengkon umengka sa cantonment area bat na saulat sa umpling. Menteri yang badu kari India Narendra Modi uloong ba ka sarkar kan kampai kemat kerpang ha ka kam kentiu ya ka kot ka khya bat dikilat jing sumar ka ban yarap khantam ki beduk bat ki pat nong song snong ki bedang duna ha ka yo ka kot. Ha ki jing kren jong u bat ki dukhat jong ka sang BJP ha Varanasi nang ba ka video conferencing u Modi uloong ba kilat ban yo jing sumar ha ka pang sitam ki de bin ki bakot board da baro. Menteri rang badu uloong ba kum kinong song snong jong kari man iwe pi iwe ki de ban penong gerteng ila di ha ka thop jong kinong thap vote bat ki de ban sim kyaru ban penti kena ba baro kinong song snong ki badan ha saudam jong ki de ban penong gerteng ha ka thop kinong thap vote. Bat uloong ba ha ka bede ba kani benta ka jingtung tepat ba kalong ko badan kam kani ka khubor ka wan sapi na ka All India Radio Shillong.
ha kalampung Asian Games ha Indonesia ning kasi ki nong yakura jong kari India kila yo saya artli kitak marnum ki nong yakura Vikas Krishan baru Amit Panggal kila ya seprang ban poi ke semifinal halakithup jingkhia Vikas ula pendam ni nong yakun persya yu ubana China ha ka men's middleweight quarter finals bat layo rung sa kawai bat kebenta kat bau Amit ula pendam yu Kim Jong na North Korea da san lanuat bat ula poi menta sa ka semifinal ha ka women's heptathlon na ka ri India ka Swapna Barman kala yo Praspa New Point bat ka Purnima Hembram kala poi ha ka Kerdan ka Basaw da New Spa New Pulai Point ka Indian Oil Corporation ka baha ba ka top public sector undertaking kan penlut ar spa prapun riu klor tengka kum ka bai seng hak ban kentia bat penklan ya ka board jongka ha ka kamban pendap ya kali air LPG ya kitendong gas kuntuk bru ha ka bantau ya artli ki greenfield plant ha ka than dalam ni ka daus ngam ar hazar ar pho kani ka company kala seng ya artli ki jaka pendap LPG ha ka ni ka than ka wai ha agar tala Tripura bat ka wai pat ha Barapani Meghalaya ha ka jinglut ka bakot ar spa khat nyau point sang riu klur tengka Chief General Manager jongka Indian Oil Corporation Utia Bhattacharya ulo ong ba ka IOC kada du menta kadan ye shipotuli ki jaka pendap LPG ha ka than chate lam ni bat kini ki tre kampura sispa na sispa Bhattacharya ulo ong ba ka jaka pendap gas ka bahabara pani menta kadang don ha ka benta jong sedang kani kala ban penbiang ya laifu hajar MTPA bat ka jinglot kan kot nyau pusau klot tengka bat menta kadang up ya kesernat pendi kena bakanam keta ya kamariang kini ki greenfield plan jongka IOC ki di benong ki bala biang na dong sedong ban sedang terikam no nadu unailar jong senam ar hajar arpho katnat sam boarding jong ka jela Meghalaya ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka pentip bahkan dan ke jengkang pentrikam Shipor ya ka substation SE Falls ka balai pulai la khatway KV ha ka laipui tere unailar ngadu ka por Shipho beji men step adu saw beji janmet na ka bentaban pendat yo transformer uba Shipho MVA ha ka ni substation lomba ka scheme NER SIP Kishnam bat ki jaka ki bansa kta akan ngi kilong ka Gora Line Lum Sara Nazareth Hospital Oakland Nongrim Hills Punthorba bat ki jaka ki Bamarjan ka rubber board ka penpau ba ka kwa ban pai khmat no na ka kam kantiu ya ka rep ding jri sha ka kam ban penni ya ka jri ka babha khana ban penti kana ba ka jri ka bala penni diki jilla kan long ka bapaka le thu ki khubor na ka board ka jimpni ya ka jri na ki ding jri ha Tripura kalaki na ka 7,000 praspa khatsan metric ton house nam 8,000 khatsau 8,000 khatsan syakan 1,000 lai spa lai pho metric ton ha ka snam 8,000 khat new 8,000 khat pra wat lai ka jaka bala penan kam ha ka bathon ki ding jri om sim la penyat kumba 1,000 hektar ka jaka ha ka ni jala la penan kam ha ka bathon ding jri ha ki ni ki saus nam balala kaji penginam kabla sedang naduk ka arpusan terik unailar halor kapang desh ka batta jata diwas saf nivyat sahi vikas kabla penlong daga regional outreach bureau jong katnat information and broadcasting jong sarkar India Guwahati kala kutno anin kesni kani kelumpung penginam iki durshan kabla sedang ha ka arpusan terik unailar kalalong ha Golf Links Community Hall bat la penlong ya ka kum sibenta jing rakhe yo benai lung khu sni lai lu jong kari ya kan gelempung peninam ke basan sngilenter kabla kot no ah ka arpundai tere unailar la penlong halor ki phang pedeng ki bakum thop ya ka jing pen kelado re kri India ka jing pen kopbor ki kinthei bakum thop ru ya ka phang ha ka new infrastructure healthy India ha ka rep karyang ka GST ka financial inclusion Ayushman Bharat Swachh Bharat bat ka fiscal bima yojana katu gani ka khubor lakot ka balawan shapina ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni so par ba ka Delhi station na ka banta ki khubor ki banwan naka